Wa ki sdang mih pynban ki jingkynnoh, mo, ki jingkynthoh. Mynta kim don daw ïa u Bah Ardent ban ong da kumne kumtai, lait noh ba kin ong ba u Bah Ardent u ïadei bha bad u Mukul. Ngan ïadei ha kano ka rukom haba nga dei uwei na ki MLA kiba pyrshah bha hapoh Assembly ïa ka sorkar MUA. Nga dei uwei uba pyndik bha ïa ka sorkar MUA, uba rah ïa ka mat ILP hapoh Assembly, uba rah ïa ka mat 371 hapoh Assembly, uba kren ïa ka jingeh jong ka jingbym ïoh kam ïoh jam, uba kher hapoh Assembly. Halor kano kano ka rukom nga la ong. Namar ba ki mut ban pynwan ban ring dur ïa kata ka jingïadei. Ym don juh da kawei pat ka lynti ko ki paidbah. Bad ngi kum ki nongïalam ngim kwah ban hikai ïa u paidbah ïa kaei kaei kaba lamler bad kaba shukor. Ngim kwah ban pynthymmai ïa u paidbah ban shu bud ïa ngi halor kaei kaei ka bym don nongrim. Ngi kwah beit tang ha ka lynti kaba beit. Ka jingshisha ba u paidbah un pynshong nongrim. Ko ki paidbah ba ïeit, markata ngi sngewthuh, ngi donkam ban ailad. Ngi sei ïa une u samla. Namar kata ba nga ngeit ba kine ki nongkyrshan prah shisha kin ïeng skhem. Namar kaei ka jingkyrshan ka jong ki kam dei ban ong ban ai jingmyntoi ïa ka Voice of the People Party. Hynrei ka dei na bynta ka lawei ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. O nga sngewkhia haba nga i bad ba nga leit kylleng ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Lada mynta ngi shu khñium, ngi shu khñium, kam don jingmut ban khñium ynda la dep ka election. Kane ka dei ka por kaba u paidbah u hap ban shim ïa ka rai. Bad nga sngew ban ong ka por kam slem. 18 snem ka shim por ïa kito ki nongïalam jong ngi ban ïaksaid, ban ïakhun, ban ïoh ïa la ka jong ka jylla. Ngi sa tang katto katne snem lada u paidbah u ïeng skhem. Kumba nga la ong ïa phi, ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election kam dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Ka jingjop ïa kane ka MDC kan dei ka jingpynskhem ïa ka lynti kaba ngi la jied, kata ka nongrim kaba beit, ka nongrim kaba khuid, kaba pliah. O sngewtynnat phi nangne shakhmat shisha lada ngi leit ban jied ïa ki nongmihkhmat. Ym dei shuh ba ngin jied da ba ngi shah thied. Namar ngi jied da ba ngi shah thied, ngi jem daw, ngi jem rngiew. Nga ju ong lada phi jied ïa u briew ba ai pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Nga shu kwah ban pynkynmaw biang. Lada ma phi hangne phi ïa don kiba ri masi, mo, wan ki nongkhaïi masi, wan wad masi sha Tyrsad, la ïoh masi. Nga tharai u nongri masi te ïa ka jingri la jong u don beit phi ka jingeh. Bun ki bym nud ban ot doh ïa ka syiar la jong. Bun ki bym nud ban ot doh.